Play PWPW, prinsip high PC akan amen faithful and true channel. Pada kan kesengi akan video sesisin kamera Shapi yaki diary jungka sister Faustina. Kajing Shem, kajing kendu jungka, kajing ya Damon Sim jungka. Kamtam pada Jisu. Tak apa pulih yakin ki diary. Kalau kebayarap yang iru, kumno bangiru, ini ya keren pada Jisu. Kumno ngi don jinga day bat ka kemi jong u. Di hakane ka video kawan rak Shapi ya kita ki arteli ki bentah. Ki balong ki ba sengup tenat hadu kata-kata. Ban pulih. Ngangit ba piru pi sengup tenat haba pi sengap ya kebanga ai ya kini ki diary leng bai jong kene ke channel. Di sengup hai sam ya ki weiru. Ki ban yo jing montoi na ka jing sam jong pi. Lesi kim pat juyo sengau. Kumno ngi yadai, but kumno ki riukwit ki yadai but ujisu. Kumno ki keren but ujisu. Kumno ki duai hau ujisu. Tenganget kini ki video ki bangapen mi. Kini ki series jong ke Divine Mercy in My Soul. Kaya rap ya piru. Kumbah kalaya rap yang haba pule ya kini ki diary. Kalaya rap shibun yang ke jinga day jong but ujisu. Tenganget scam. Piru apapi sengau habang awan rak Shapi lembai jong kini ki diary jong ka sister Faustina bakui badina ka ripolan dari jong upo John Paul Baar bakui idon arut kiru kui de ngan yai no syakmat but nganget pi sayo jing montoi lembai jong kini ki diary sispa san punyau hadu sispa andrupuai de hakajan mit haba ngarung siapok ke chapel kemut ying mane berit kalau ya sengau ya kini ki kentin hakaman sim jonga ko kun jonga berkat bah ya kini ki kentin bat haba udon hakajing syak shitom ke bakrau ula duai jur pada kajing shitram ke bakam krau Habang sedang ban perkat jeliu syusyu ya kijing syai ke babun ke balatut syak kemen sim jonga. Ngalas ngutu kat no ngidon kam ya kijing ya syak ha kijing duai. Bat kijing pen im jongi bun sin ka syong ha kijing duai ke ba kata. Dari sispak san pupra. Haba ngadon ha kirs. Ki no yarap ban penmi ya kena kuat ki labu ya kasnem ke ba sispak siajar kendai spak laipo. Apa ngadon hakits ban bujli ya kawai naki para sister tang sipor. Akawai kan nok pais ngi ngalalet yait lengba ka keper. Bat ngalasange harut kapung. Ngalayang slem hangta. Tagaba perkat bat perkat puson. Ya ki kibadon saudong jonga. Kendit kensan. Ngalayo ya utrai jisu hajan jonga. Wadu lakren hanga da kejing sebun. Ya baro kini ngalatau nakabantai jong pi kokurim jonga. Bat totip babaro kane kejing internet. Kamlong habayanu jor bat ke keba ngelapan krek nakabantai jong pi akabom jukut. Kamen sim jonga kaladap da kejing skutenat bat kejing tengen kebakrau hadu ba ngalasa hangta hadu kapor janmit. Bat kalapau hanga kumpa kalong tang si kelip mat. Kata kalong kasengi kebalat jonga. Keba labu kerpang nakabanta ka retreat sisngi. Kumta ngalalat por ban IT lade hakejing duai. Akat no ublei ubabaha bom jukut. Ubud yangi dah kejing baha jong u. Bun sin kajia ba utrai uai yanga ya kejing IA kipa krautam aba ngam kemik lenti setia yaki.
dari sispasan bukundai. Kene gede kejing keren jongka ya ujisu aga sakramen bukuitam keduan. Ko hostia bukuit. Badon haka kuri ksiar. Na kebentai jonga. Kumbalang ba kari klau jong kejing penring kang par. Ngalak ban yait lang ba da kejing sengur. Kejing long batlem. Bajing bom syak pentingit. Ai balang ba kabor kejing it jong me kane kanjia. Ko hostia bakui. Wan syong sa hapo kamen sim jonga. Mame ubalong kejing it kebakui tam jong kedonut jonga. Da kejing ting sain jong me pen her krat ya kejing tum. Wal kentat ya kejing ai jong me ya kedonut kepas ngaurit. Ko hostia bakui. Kejing pelai jong kebeneng barok kowe. Wadlah kejing itenat jong me laburi. Batlah kentup ya me. Apo ka sumbo apo usumbo jong ukpu. Kejing it kepas kem. Kat no ya kata kejing kak. Dari sispa ndripo. Kasengi jong ka crusade. Kapalong kasengi kepesan jong bunai. Kalahap haka sengi to ding baningkong jong bunai. Kani kalong kasengi jonga ban ap bat syarai kamar utrai jisu. Kamram jonga kalong ban pinbiang hautrai. Nakabanta baro kipap bat kijing bom buram yau. Bat banduai ba kani kasengi anam don kano kijing le sang sakramen. Bat yaki kibakoi. Akan dikasih kamen sim jonga kalaklang da kejing it kebah kerpang ya kayu keris. Ka i hanga kumbala pen kelayanga cakading kebakalang. Abang alajan ban priang ya komunian bukui. Uhos ubaar ulahap halor ka sopti jong uling dok. Bat ngam tipsu ya uno uhos pangan priang. Adien bangala arta tien sipor. Uleng do ulale ya kadak tekakti jong Dakai jing bom la syak ban Absalom. Ban pin i hanga bang adai ban priang ya uhos. Habang ngalasim ya uhos. Ubah la ai hanga. Uta uwe pat ulahap kakti jonga. Uleng do ulai yai sakhamat. Kejaka ban sam. Ya kakuminian bukui. Pat ngalabat. Ya utrai jisu hakikti jonga barok silenter kata kapor. Haba uleng do ulawan biang sanga. Ngalaken tiu ya uhos na kebenta ba unbu biang ya akakuri. Namar haba ngalap pediang ningkong ya jisu ngamla ban keren syua ban bam ya uhos. Bat kumta ngamla ban yatu hau bauta uwe pat uhos ulahap. Hendrei, kadba ngadang bat ya uhos hakakti jonga. Ngalas ngau ya kabor jong kejing it bakrau. Adu babaro si singi. Kataka singi. Ngam syamla bam ne banwan pai ja kejing skau tu jonga. Dan kejing tibriu jonga. Ngalayo ngau ya kini kintin na uhos. Ngalakwa ban syong tait hakikti jong pi. Om tang hakad onot jong pi. Bat hakataka klip mat. Ngalayo i ya ujisu ubarit. Andrei haba uleng do ulawan hajan. Ngalayo i biang tang ya uhos. Kaya dairi sispa andrupuwe. Kumaria te suti. Keba klempop. Ka kristal keba sngurtam na kebentah kad onot jonga. Hilong kabor jonga. Ko kanong bat baskem. Hilong kasti bat kejingnya da jong kad onot kebetelot. Kumaria hilong keba kuit. Da kejing kuit keba omla banyan ujor. Akaju kapor hilong katay suti bat kakami. Hi tenat kum kasengi.
klem kano ka jing thobria pat ka man sim jong pi ka long ka bakrau palat ban ya nujor ka jing tenat jong pi ka lapen kemen ya ki khmat jong u lai wei bakui jong blei lai wei bakui ulawan hiar na beneng ta ka pai no e ka khet bom jukut jong pat ulai sim ya ka met pat ka snam na ka nod jong pi pat na ka penta khandai benai lari hapo ka nod jong ka thei soti ko kemi ko thei soti ka pakhui tam na baro ki lili ka nod jong pi ka long ka tabar balningkong tabernakel baningkong jong jisu ka perthei tang namar ba omdon ka jing singaurit men sim ka ba jeliu kampalat ban ya ka jong pi lakan tiu ya pi halor ki choir lani ki kenhun ruai jong ki angel pat halor ki riu khuit baro o Maria ka kemi ba thiang jonga nga aya pi ya la ka men sim jonga ya ka met jonga ba ya ka rod ka barit jonga long kanong ap bat kanong sumar ya ka jing im jonga ham tam ka por jonga jing yap aka jing ya le ka bakadu di komen ko para kini kilong ki jing duai jong kene ka sister Faustina bakhui badru ka jing duai jong ka haka Maria di kumno kala nyau burom ya ka Maria bat ka khot kerpat ya ka mar ba kalong ka thei suti bat ka kemi ka bakhui kalong ka batlem bat kham tame ba kat ublei ulawan hiar na beneng wan shongket wan shongket ul ino eka ket ulawan ban shong akamet jong ka Maria bat kene ka dei ka jing trang ru jong ka sister Faustina bat ka ba nyiru ngidei bandon ya kene ka ju ka jing trang kene ka dei jing trang ka bakhoi kene ka dei jing trang ka ba bangi iwe pe iwe ki khun ki jong blei ngidei bandon bat bangin buut ru ya kene ka nuksa jong kene ka sister di komen ko para kalong ka pas tenat hadu kata-kata ban yok mat ya ka jing don jong jisu hajan jongi kalong ka jing yok mat ka kampalat ban ya ka jing don jong usamla ne ka samla ne ukurim ne ka kurim ne imei ipa ne kihimen kipara hajan jongi namar udon hi uken rat hajan jongi pada pengi khot ya ka kemi jong uken rat jongi bandon ringkat bat ni kano kadap da ka jing sngut tengen oi ki jing e kin don bet tabangin la ban sya ya kata ki jing e ki jing pang kin don bet tabangin la ban sya ya kata ki jing pang namar ba ka de kamuan ka jong utrai la en weng ya ki jing e ne la en weng pen koch ya ki jing pang jongi ke pangi de ban le na ka ban tai jongi kalong ban pendem ya la de kamuan jong utrai kumba ka Maria ka kemi ka jong Jisu ka theisuti bat ka kemi kala pendem ya la de bat ka ong to kan long hanga kat kum kamuan jome kat kum ka ketien jome di kaneru ka di ban long ru ka jing keren jongi ya utrai ublei jongi kan long kamuan jome mau Jisu la hikayangi gospel ke Matius nang ke ban rio wa la hikayangi kumno ban tuai pat haga gospel kum Lukas kalong ka khat we kumno pengin tuai kan wan kai ma jome kan long kamuan jome pat chua kata kalong ka bakhui ka kerteng jome di kaneru ka pangi di ban but nuksa kum kine ki riu khui pat bun ki riu khui ki riu krau ki bala job ki bala lech chakmat jongi ya ki ba nyiru ngila ban but ya kanuk sajing im jongi aku mamaki kelia kendu ya Jisu akhir kom ki paper na we ru khui na ka we ker khui sa iwe pat di na ka banta jongi ru kan long ka paper ka jing kendu jongi rekar kom kapangi lech chau Jisu chau blei chau lai we kam tamru sya kemi ke jong u Jisu
kadlong la kajong kadkum ka jing long jong ka jing im jongi di komen ko para to ngiru ngin nyabut yakin kusah jongki aka jing adai jongi patu Jisu lesibun ya ka por papila sa skor yang long bajong ka nika video to try wadap da ka jing sebun ba ka jing snei wen kurku ya pi iwei pa iwei amen faithful and true.